Haka jingla kai Indian Premier League haprengka Lucknow Super Giant Persha ika Mumbai Indians. Bat kanega deru ka jingla kai bakaddu nak bentak kini ki artli ki Kynhun haka nega samoi. Haba paisha kanega jingla kai ka Lucknow Super Giant kala khore ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Mumbai Indians dekat prarons. Henry wala ka job ya kanega jingla kai ka Lucknow Super Giant ka claim your lung shaka playoff menta ka samoi. Haka jingla kai Serie A prenga Fiorentina Persha ika Napoli kabare ka ladu aka samoi baladep. Haka nega jingla kai baro artli ki Kynhun kia khai tamar ar goal. Haka jingla kai EFL Championship semi-final second leg haparenga Southampton Persha ika West Brom. Haba paisha nega jingla kai ka Southampton kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim ika West Brom da lai lakaway. Bariak ini gilai gol jongka Southampton layo ban Thep shigol daw small bun haka minit ka ba South Kandai bad argol layo ban Thep Lengbo Armstrong haka minit ka ba nyau pra bad haka minit ka ba pra punriu bad Lengba ka naging job ka Southampton kalayo ban rong siya ka final jongka EFL Championship menta ka samoy bad kaniya kun Persha ika Leeds United haka final haka jingla kay Libertadores Kabahap aga Group A hapenga Kynhun jong Marcelo ka Fluminense Persha eka Cerro Porteño aga nega jingla kai ka Fluminense kala yo bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka bakhat saw lengbo rang le kai baken sai jong ka Marcelo Henry haga minit ka bakhat kendai ka Cerro Porteño kala yo ban Thep eka gol pen ya khai lengbo ka Bolero bar hadu bukor ka kela step baro artli ki Kynhun ki khai ta marshi gol Bad haka kela min kata haka minit kabah nyau peu ka Cerro Porteño kaha penile kai tang ship peu ngut hadin bo way player jongka olio priang ya karetkan badai haka minit kabah nyau peu sau ka Fluminense kalio ban Thep ya gol pentam leng bau ganso badai lo bagi ki argol la pelong ya ka Fluminense bagan khori ka nam job haka ne chingle kai da ar la ka way bad leng bagan ne ching job ka Fluminense kalio ban rung lupa sia ka quarter final Haka jingla kai Saudi Pro League hapenga Kynhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persha eka Kynhun Mitrovic ka Al Hilal. Haba paisha kanega jingla kai ka Al Nassr kala yo ban khi jar nengkong tang hapo 10 minit kata haki ar peu lai second lengba o tawyo. Badia ka bol lai rapen bu do Cristiano Ronaldo. Badai lama kanega shigol ka Al Nassr ka tam haka kela step dai weilanon. Bad haga kelamin ka jingla kai ka long maria khai haga baro artli ki Kynhun ki klemla abar pun khi jar hadu bukot ka khandai per minute badai haga additional minute kata haga minute ka khandai per plus si per lengba ka jingarap jong ka VAR ka Al Hilal ka yo ban Thep ka gol pen khai lengba ka penalty badia ka penalty la kenchat do rang le kai bukan sai jong ka Al Hilal Mitrovic badai lema ka gol hadu bukot ka jingla kai baro artli ki Kynhun ki khai ta marsi gol bar lengba ka jinga khai ka Al Hilal ka klem pat mat ya ka namrem haka nega samoi na ki live peu artli ki jingre kai kan ba ka Al Nassr kamat hadu sautli ki namrem menta ka samoi